khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki seng bhalang jong ka thaiñ Mawsynram kiba kynthup naduh ka Hynñiewtrep National Youth Front, ka Hynñiewtrep Youth Council, bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, hapoh ka jingïalam u Bah Kalang Thongni bad u Bah Tyngshaiñ Ronsang, hynnin ka sngi ka 10 tarik u Ïaïong 2025 ki la leit ban khang tala noh ïa ka ophis FEDCO kaba don ha Mawsynram, East Khasi Hills District. Ka jingkhang tala kine ki lai seng ïa ka ophis FEDCO ka dei hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor bad ka jingud jingnam na ki paidbah halor ka jingshim kabu kane ka company kaba la pynkiew bill light palat pud wat ïa ki longïing baduk na ki BPL, bad kaba ar ka dei ka jingpynduh bording khah khah kaba la pynjynjar haduh katta katta ïa ki paidbah kiba leit pyndep kam ha ki ophis sorkar bapher bapher jong ka thaiñ Mawsynram. Kumta kine ki lai seng ha kine ki khyndiat sngi kin sa leit ban khang tala sa ïa ki shnat treikam kiba don ha shnong Dangar, Ranikor bad Weiloi, bad kin sa leit pynsngew ruh ha ki bor ba dei peit jong ka tnat bording, kumjuh ruh ha ki bor sorkar, ba kin leh ei ei halor kine ki jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh. Kine ki lai seng ki la kren shai ruh ba kin ym pdiang shuh ïa kane ka company FEDCO, bad ki la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban weng noh ïa ki soskular na ki agreement ba la ïateh bad kane ka company. Request ïa ki ap ïa mynta ngi buh por pun ki jia mon ngi ong ong nga don kham ki buh nga hap ni shui lai. Don ni ai shui lai. Buh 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 argument ba ki mo ki dei ki ki shaw he ki ba ki machine kia. La buh por 4 baje, ong 4 baje la kulit ha por sa wan dei. Ki mynta pat la saw stem. Ki da phone han shaw la di confirm ong. Ki ka pau ba kan respect. Ndei ba ngi pynthut ïa poi. Ndei ong bu ngi hang ïa kata ka ong ïa kata ka khuja poi ma. Te han shaw kumta u he ong ku la dun sku eh. Lada bakla u ma i ong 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 du ong toi ong du ong toi ki ong toi. Leh kumno, leh ki ba hajrong, ïa ku ki ba hapoh. Te na ka liang jong ngi kum ka kynhun ki seng bhalang kaba jong ka Mawsynram Block kaba kynthup naduh ka FWGP, HMYF bad ka HYC. Te baroh lai tylli ki don ha kajuh ka shatri na ka bynta ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kata hapoh jong ka Mawsynram Block. Te na ka liang jong ngi mynta ngi ïa don hangne naduh ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka FKJGP, ka HMYF bad HYC. Ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban ïakynduh kumne kum kawei ka lad na ka bynta ban ïa peit ïa ka bha ka miat hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te lyngba jong kane ka por ngi don hangne hapoh ha khmat jong kane ka office FEDCO hapoh Mawsynram. Ka daw ba ka long ba na ka liang jong ngi kum ka kynhun seng bhalang ngi wan hangne hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingujor lyngba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha kaba dei bad ka jingpynkiew ïa kata ka bai light kaba palat pud. Man ka por naduh ki por kiba mynshuwa, ki snem kiba la leit noh, ngi ju ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam jong ki paidbah halor ka jingpynkiew ïa kane ka bai light. Bad dei ha kane ka nongrim haba ki paidbah ki pynsngew ki ur. Na ka liang jong ngi kum ka kynhun seng bhalang ngim sngew lah ban shu shong lane ban shu sngap. Hynrei ka mynsiem ïa ngi na ka bynta ban wan ha kane ka office na ka bynta ban ïakynduh ban kylli halor jong kita ki jingdawa lane kita ki jingeh kiba ki paidbah ki pynpaw na ka por sha ka por. Bad kawei kaba sngewdiaw ka lah ban ong namar ba ka ju jia kum kine na ka por sha ka por bad ngim lah ban tip ïa ka tynrai, kaei ka tynrai kaba na ka liang jong kane ka office ka leh haduh ba ki pynkiew ïa ka bylaw, haduh ba ki paidbah khamtam sha ngi ki nongkyndong lei kiba bun kiba duk kiba suk kiba rangli kiba mad ïa kine ki jingeh kiba ktah shibun ïa ka ïoh ka kot. Teng teng ngi ïohi ba kawei ka ïing kaba rit ka pyndonkam tang uwei u bulb light. Hynrei lada ngi phai pat, lada ngi peit pat ïa kata ka bulb light, ka long ym lah shuh ban batai. Bad kane ka jingpynkiew ïa ka bulb light kam dei ba ka ktah tang ïa kiba duk, hynrei ka ktah ruh ïa kiba bit, kiba don kiba em. Te dei na kane ka daw ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban ong ban shu sngap. Ngim Ban kren na i samla nongïalam jong kane ka kynhun, kane jong ka por nongïalam jong ka FKJGP. Ïa ba ngi kum ki kynhun seng bhalang, hadien ba ngi ïoh ïa ka jingkujor, ki bun balang khamtam eh ki paidbah jong ki artylli ki block, ki block Ranikor bad ka block Mawsynram. Kaba hadien jong ka jingsheptieng jong ka SEDCO, ngi sngewthuh ba ki paidbah ki mad ïa ka jingeh khamtam ïa ka jingpynkiew ïa ka bulb light. Kata ka dei kaba nyngkong. Kane ka la ktah ïa u duk u suk bad namar kata haduh ki paidbah ki la duh ka jingshaniah ïa kane ka company bad kane ka pynlong ïa ngi bad ka don ka nongrim ïa ngi ba mynta ka sngi ngi hap ban wan khang tala ïa kane ka office. Kumba la pynbna da u nongïalam, ngin sa leit ban khang khyrdep ha kine ki sngi kiba bud ïa ki saw tylli ki tnat treikam jong kane ka FEDCO ba don hapoh block Mawsynram bad block Ranikor. Ka message kaba na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngi kwah ban phah naduh u SDO ba don hangne, khamtam ïa u project manager jong kane ka FEDCO ba ngim don shuh, ngim donkam shuh ban nang ïakren da ka ktien, namar balei ba mynta ka sngi ngi la respect ïa ka por kaba la buh, ïa ka appointment kaba la buh, kaba la pynbeit, hynrei u shift. Hadien ka jingshift ruh, ta ruh ngi dang don ka patient, ngi dang ïaishah, hynrei kaei ba paw ka long na ka liang jong u um shym la ñiewkor ïa ka por, um shym la ñiewkor ruh ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng, jong ka kynhun seng bhalang ba don hapoh jong kane ka block Mawsynram bad Ranikor. Te kumta na ka liang jong ngi, ka khubor kaba shai ba ngi hap ban follow up ïa kaei, khamtam ïa ka MOU kaba na ka liang jong kane ka FEDCO ka la extend. Ngi hap ban follow up ïa kata. Kata ka dei ka target kaba ngi la buh target. Bad mano ba don kti ïa kata ka, kino kiba don kti ban extend, ban ïa sign ïa kata ka MOU, ban extend ïa kata ka, nga mut ban ong ïa ka agreement kaba kane ka FEDCO ka nang ïaid shakhmat. Na ka liang jong ngi ki kynhun seng bhalang, namar kata na ka bynta ki paidbah, khamtam eh na ka bynta ki suk ki duk, ki ïing jong ki riewkynthei, ngin ym shong kti bad ngin ym ailad hi ruh ba nangne shakhmat ba kane ka FEDCO kan shim kabu. Bad ha kaba por ngi kwah ba na ka liang jong ngi ngin sa leit sha ki bor kiba hajrong ban ïakynduh bad ba ngin scrap ïa kane ka MOU kaba la sign na ka liang ka FEDCO bad ki bor na ka bynta ban pynïaid shaphrang ïa kane ka FEDCO ha kine ki artylli ki block. Kata ka dei ka message na ka liang jong ngi kum ki kynhun, nongïalam jong ka kynhun seng bhalang.